Ka Village Defense Party VDP Shnong Maurus Iar kakerpat sengau bahaya barok ki palba bat ki nongwan jengok kai ban ai ke jinge trailang bat ban penlong ke piknik ni ke bam khana ki ni kisngi khamta maka live huai bat shiterik Januari bat kumta terter da ka rukom ka babaha bat ka basngan u presiden ke VDP uba pi nongram lokarpat bat kenturu ki palba bikin long ki bat tibriu tiblai bat bandan ka mensem ya tiblam iwei nang ta ban buram yi pajba kham tam yi kenthei pat ki khna ka VDP kala manaru ban omsha ban dikiat ne penmi jing ya kajia ne ki jing ya kan at bat ban thau jing klumar ki pajba nong wan bam piknik kidei ban sumar ka me mariang ban ombrat pathar ki chapo jaban bat ban sumar kho yi ka wa ki khlaw bat ki jaka pajba to hakane ka por kum ka wei ka lat pen pai bor la ne ka jin tep la ne ka jin lang ya barok na liang jom ka Shnong Maurus Iar dan ka jin so ban ban ai play ya barok kiba yos ngau bat kiba yu leng ba kane ka lat pen pai bor ba ya ai play ya barok namta kane ka snam thmai ma thaka juga por namta ki jing bha jing niat ka point ko banikam namta ka jing bha jing niat biya baro ki parlok para jor baro ki para dok para snap khamtam ya ka ba kuno ka ba ka ka snong ko dumi Maurus Iar aki keleng ki jaka ki badon ki jaka bam khana ki jing le ki jaka le jungok kai la ne kino ki benta ki badon ha po jong put jaka jong ka Shnong Maurus Iar tengi kum ka VDP rengkat na ka office jong ka Shnong ya ka bangila penbej ba ngin omdon kano ka jingkhang ha ka ba piwan da ka jing bha jimiat ngre ngin ya burom lang na ka beta bangin ya burom ban sumar ban numle jaklia lane kino thar ya kino ka ba filam wan ra sangani ka jaka ba phi pin.com te ka jingkerpat kalong balada long ka bala kamut ba bat ngidei ban la ban ong ba ngidei ban lum si jaka bangin ngin sa thang lane ngin sa lada kibom la ban ieng lane kibom la ban ayu ha kani ka jaka ka ba phi pin.com kamut ba kila ban wan ra no sha ki ying ki sem ki jong phi ban sa le ya ka ei ka ba pp.com hakano ka benta ba pinlek saki jaka ban berat haki dosbin te hak bedai bat kane ngasngo banong ba ngimdon kano ban ong dakum boipat ngre lada don kino ki ba yale persya bat ki ba yale yakata lese lada ni lap naliam dumi ka witi nila ban ong ba nila ban kusitom tatum ka ansnong ka ba nila don bat la pendekan te la kerpat ya baro te ngasoban ong bal ya baro ba kini kiba lek samakor kiba wanra ya ki jingdi ba penduaj ka kiat penja kiwai kiba penduaj ese kala ban penplumar hakani ka jaka ka Shnong ka jungi te ngisno ban ong ba kidai ban ngap ha ya kane ka jing kerpat ka jungi ba lakum no penong kiar ke nakino kani kalau mungkin ka jimbal pun ya ka imlang ka salang lane tala ban wanra ya kano ka jing ya her na pen jungi bat ki ka jongki baro te hatam de bat kan ngas ni lada long ka bala ka khamha sidun ba ngin ya trailang dakaba pendon kam ya kita kijing bu kendon ka jungi te man laki jaka lese ki kendon nila legu haki sanjut haki ba nila penjeng tengi tharai ya kata naliang jong phi ki pajba ki bawan ki bayeng hakani ka jaka ngatharai phila ban yu kita kilong ki khamtam kani ka kin kba kaslang nangta ki niki shan kawai pat ka benta kata jan kapak kabadon hapo Maurus Iar hi aga bypass te ngathara ngi de ban buram ban ong ba nimde ya kaban banle yikino ki kam ki bom ya hap haka imlang kasalang
ti kani teng ka wei pat ka benta kata kalong ba namta ka jing ya tim sang ka jing ya kran lam akor ka jing yu gumud ba ni naliam ga kasrong yum su tuna ba ya kane ni kwa ya oban ong ba ni tiar na kita hakang ile ya kano kano ngin le da ka ba ti briu ti blai khnang ba kano ka jing le kan long ka ba su tuna te naliam jong ni ngasno ka tong da ka sai lada kita kibawat kita begini kita aban penken tengi ni don kabor kabakam komsan kata kalong ba kasinong ru kadon la kajong ka benta nang ta ngiru nila ban ya trilang bat CNA jong kanong stone UDP bat ringkat bat ki polis kata kalong ba da ka basai ngabu nga pha ya kan ko kubor ba lada kino gi ba snu thu ya kata gamut ba nila ban le ya kata hak bat ka por dengan semua ba lapin no habalas dan ban yongreng lani ka por kami hapsu bangi le kemen le smubha te ka bha bangi ya kreno ya kitiar kitum baro ya ka bangi ya phaino halaki jong ki benta te ngasmo ban ong yakane ngambun ketien tang ine ikentien iba kendiat ban pinsai kata ba kino ki bom ya trilang ban ni te ngasmo ban ong ba ki kendon hapo jong kasinong kadon ki kendon jong ka widipir kidon ti tang kata ngila ban pentrekam ya kata pada nging ke pat na next kam ba lingba ka jing trilang ka jong ki bat ngi ngin rawan ra ya ka jing job bat ka jing coach ka jing supa hak ino ki ta ka jing lekmen bangi pidiang nam ta une usnem thamai kham tam e te omdei tang nam ta kane hendrei nga kentu bat nga ya wer ya phi ba baro silenter ki snam lane ki sngi ki panai ya ka ba kuno ngin ya burom lang mar keliang nang ba ka jing im ka jungi haka imlang kasalang kanlong ka basngu tenat para kasi para do para snam namar ba hangnongin lek hangnongin yatrai gumudda ka mensem ka jing sukman da ka jing susngan gumud ba ni dap da ka jing snusarong yala ka jong kari bat ka jaj benriu lane aman laki sunu ka